Teh kena kepor nak kaliang jongi kem ka VVP motor asan nak mesim ka jing sngosi nak mesim ka jing sngokhia ba nak mesim ka bangim sngola ngai ba I MP betam beram jongi Dr. Ricky AJ Sengkan ila khlan no nak kaliang jongi kem ka parti bat baro kena kersan ka parti bat kum juru kipai ba nang snong jong ka pariang motor asan konstituensi ni penpau ka jing snodiau ka khrau ba ka jing snodu ka khrau ya ka jing du no ka jongi yu no yalam khrau jongi ngapan kan mau hang ni ba Dr. Ricky Sengkan kapol ba ile election MP musim nadan kan no ka unit lani ka parti apo matarasan lagi pai ba da ka mesim ka jing snui da ka mesim ka jing sokmen kila mi pai ba man kersan ban ai ka jing job ko dan buram ni Dr. Ricky Sengkan hakaba ila yo parat arfa hajar ka vote hakapol ba ile election MP apa nang jing bun kam ka jong I Balik keleng kari kasi jenta hakapol bi election. Nei Dr. Ricky Sengkan ila poi chaki jaka kichnong ke bakendong jaka motor asan kum sekendrut sa markasa sa mariau sa paryong sa kansi bat kiwi de ke jaka. Kini kapan pau I kejing I kejong I ya kani kari kejong I bakum juru ya ka motor asan. Pada dia bila job kum MP ru ila rung sikiba pun teli kichnong jaka motor asan. Hakaba wat di program ibarit ru macam lakam tai ya ka jengkhat je kipai ba ti kana ka por him dan kenu kenti bat penpau ya ka jeng du no ka bakhrau yi ten rei ni pha ka jeng ngolam sa ka yi ka sam ka jong I sa ki nelam jong ka parti ka jong I angkat ba ka jeng duai ba blai un ai ka bor haki un ai ta ka jeng tengan jeng pusat bor ya ka jing ka sam ko jong I para ka jong I par kum juru ikene lam ka parti ka jong I bakinem du jekan man rei brei pun ko biki da ka bor bakinem la banyalam ya ka parti ka jong I par kum juru kenyalam ya kan digari ba I ka jong I bah bakum kan ka por rei do bor musum ko brei da ka bor musum ko jong I on ai ta ka bor ka jing start ka jing champang kam tam ba adan mela ba sama kumu presiden ka parti banim du jekan man ngingit skam ba amtang kinong kersan jong ka parti VPP nei kipai ba jong kari ka jong I ru ki aga jong kersan ki tuai ne kamta jong presiden jong I ba ki pa kinong alam jong ka parti ba kamdur ka parti hi bar ko gai kam ka jong betep du ka jong ka por na ka jong ka mu MDC jong ka parti matarasan ya ka jingle on tap ya Dr. Ricky Sengkan le la sai ka sngi ka art poetry u February arjar art rio hakaba kandon ka jing seng hakayeng jong I po nong sde nang tapat ken sapen bet manra le si chiki chaka pai ba khnang ba ki pai ba jong kari ka jong I ken yo ay kalat ban lei ban ai khublei khat du yaw ni no lam khaw jong kari ka jong I